Yang yo try hakabangila banwan bani Hashem badfi leng bagen igalat jingshakri to try unda kirku yepi unda ringkat lembar fi halagasi hado kabawai no jonga perthe kakerdeng jone ko khubor kalong ka jindaran kat utrai hakini kisungi ngidan kam me ka jindaran kat ka jungo blai man lagasngi ka jingim ka jonga bat ka chompi maseng nogre me ko khubor naki kitab jung sekharia kalon ko bapra kid khat arpo hadu arpo lai kumne wong utrai ki pat kan japat bakinwan bon ki pat ba bagi basyong ha bon ki nong ba bagi basyong ha kawai ka shnong kinelek ha kawai pat ki dong yang ini lek kloy ban ya kerpat ya ka jisen ai utrai hallelujah yang ini lek kloy ban ya kerpat ya ka jisen ai utrai baban wat ya utrai ki pat ngaru ngan lek sishaken bon ki pat ba bat ki jet ben ri ki bakhlan kinwan ban wat ya utrai ki pat ha Jerusalem baban kerpat ya ka jisen ai utrai kumne wong utrai ki pat ha ga digisngi kan ja Basi pongot ki brio. Nakiktiyan baro ki jet ben rio kinya bat ken nakarmiang. Kajan jong utao balong ujiw ki doang. Ngenyelay ringkat bat pi. Nabangilyo sngow bow blay. Udon lem bat pi. Ka kitab jong sekharia. Kadi ka balabu jing tho. Ya ki khubor. Bat ke jing ito pao ka baw niyo shakri jong blay ulayo i. Bat yakini ki khubor uni brio jong blai ula kren shaga jabr Israel. Hadin biki Jew kilawan pai pat nagari joga jolong brau. Nari Babylon kabahadin kilaha apo gajing sensyar jong kahima Persia. Bagiladon shabana laga jongari hinyo posnem. Bat hadin kilawan pai biang shalaga jongari. Ban pendep yaga jitulupa jong Jeremiah. Onni kilawan pai biang shalaga jongari kila sedang bante ke temple. Henry lapun sange ano elega jingte jonga temple. But bon snem ke jingte ke temple gala sange. Baraka kitab jung Esra lono gabasan. Kaktian jublay gitu boblay ula say. Yuwe no itu lupa bekerja Hagai. Bari yuwe pa uno itu lupa bekerja Sekharaya. Sekharaya uri uwe na keneng itu lupa. Yau bau try ula say. Bau di brio jonga por. Ulami perde ke por ke badonkam. Udi brio jong ke history utip ya ke balalik no juga jabri Israel. Bau di brio badani ke khubor jong belai. Nak benta jong ke menta. Ula keren ya ke khubor ke jong try ke tu ke por. Om tang butip ya ke balal dep no. Henry udani ke khubor nau belai. Nak benta jong ke tu ke por. Ula kreni ke khubor ringkat bat gaji itu pa. Ringkat bat gaji penpa. Hallelujah. Ngidan kami ke sungi ke bamenta. Yagi brio ki bala seido try khnang nakabenta ka bakom ke ke por. Ki brio ki batip ke bala let no. Ka bala dep no ki ba puli ya ke history jong gaji tray ke jong blay. History jeke ke bala ja. Kabangilaban tip na kaktian jo balay. Bat kibadani ko khubor na utray nakabenta jong ka minta. Ka khubor ka ba day por. Ka khubor ka ba ya ha ba ka por. Barga jindan kam jiki brio. Ngidan kam ki brio jong balay ko musek haraya. Bauni usek haraya. Ulami iban kreni kaktian jo balay loong bahag to ka por. Kini ki jiu ki balon pai na kari jo ka jilomra. Kidan la kumno san pau hajar. Bau se kharia ukren sheri ki san pau hajar. Baragalan nang ba hinyo. Bagalan nang ba pra. Layatho bakilawan kirang ba na Bethel. Bawan ikendu yaki nang itulupa bakilingdo. Bankali. Hato. Kadang day ni emiki bakindwa sya jingit. How banay basan. Kat kum ka jing betha ka jong balay. Haka kita Leviticus. Shi siya na ka shisnem. Kadon ka jing khawaniam jong
Kasengi jong kajing penyesok. Ka Day of Atonement. Kani gari kasengi jong kajing yamberiu. Kasengi jong kajing dua syak jingit. Barki khun Israel. Hau banai basan. Kila jupelong ya kajing dua syak jingit. Syari Babylon. Nyopo senem. Balai ki pelong ya kajing dua syak jingit. Syari Babylon. Sanpo senem. Namar ka Bible gitu akai kitab jong Jeremiah. Hadin bu Nebuchadnezzar ula kerkot ika Jerusalem. Syaba unring merau ika Jiu. Na Jerusalem, na Israel, syari Babylon. Ka Bible ko nga kitab Jeremiah lo no basan puar kalkalar. Tio banay basan. Hakabashipo singi jong banay. Kabolong kat kandai snem jong sin Nebuchadnezzar sim Babylon. Ulawanu Nebuzaradan kapten ka karot. Ubayang akhmad sim Babylon si Jerusalem. Bola tangi ka yin utray ka bamot ika temple. Ula tangi utray balik ka yin usim bat ki yin ka Jerusalem baro. Ya ka yin bakra baro ka ula tang da gading. Baru paya pam baro jiki khaldi ubaladan bat utau kapten ka karat ula penprano ika kendro baro. Ya ki kendro baro ki jong ka Jerusalem baro saudam. Sabla tangi ka temple. La tangi ki yeng, la penjat ke kendro, la penklemi ke kendro, yada juga Jerusalem. Bat la ring merai ki babon, syari Babylon. Bakani ke sengi, ke sipau terik benai besan, kadai ke belak de, ke sengi ke badum, haka history juga Jabr Israel. Bakani ke ji ke syari merai syari Babylon. Nadu kata ke sengi, kila pelong ini ke sengi, kum ke sengi juga jiyam beriu, ke sengi juga jing, yam pak donut. Ya ka syampat, ya ka syamlanat, ika iba kila bala jah, ka jim jugi kila lagi, kila idala ka juga khmat. Bat kum bah nyopo snem ki dan syari Babylon. Kila pelong ni kasi kum kasngi dwai syar jingit kasngi yam beriu. Namar ka iba bala jah. Ya ka nang ba Jerusalem ka temple. Bat andi kilawan phai biang syala ka jongkari. Kirang ba na Bethel, kilawan ikindu, ikilindo, bat iki prophet jauh terai ki badan Jerusalem. Bankali lagi dang den em bandai sya jingit haunu banai basan. Baru belai ula kren ko khubor lingba jong sekharaya. Lan menyo sepuli. Ula seneng penbet yagini ki patba Israel ki Jew ki bala sya jingit. Wong hakini ki nyopo snem hababi sya jingit banai basan. Hatupi dua sya jingit hanga. Kabamut kani ka jinwa sya jingit ka khalem poi sya oblai ka sep le no e. Kamde ka jing sya jingit kabada ka jing thu ka bade. Bauni bri jumblai wang hatup pim khamde ban sngap ikatien jutrai. Hatup pim day ban sngap ikitien ki botrai ula pertare ki ne tulupa ki bamin shwa jompi. Haga jaga ban dua sya jingit. Hatup kam khamde babin sngap ikatien jutrai. Kabola pim sngap ngim sngap ikatien jumblai sep elot ki jing dwai ki sya jingit. Bat nanta upen iya kadau balai kerja katu kajing jaman shwa kajing syak thang ya kajing utrai kajing syak thang giyeng kajing syak penjat ikat temple ke nang ba Jerusalem baki kendro baro kadin namar kadau juga kajing bangko ngo la seneng penbet yaki lingbau brio jong balai se kharaya ya kajing dua syak jingit ke basule menle ke chupen pa jing ngosi ka bakam shimdan kajing kalabamut ke bashisha. Nang dalam peni ka daw balay ki longbra ki khun Israel balay ka jagani ka jingja ka balade ka history juga Jabr Israel. Dai namar ka jing bangko ngo yo try. Kala khamde bangin ko ngo bakin ko ngo yo try. Ndai ban shule asmusi ban shusha jingit khalam ka jing kala bawat khalam pendai ela ka jong ka jingim. Wara preng jong ka bakum kata kapor ublay ukulan ublay ukren ni bajong sekharaya. Ka khubor jong ka jing kular. Ya ka jing pentamay pat. Ya ka jing penyopat. Ya ka ikbala dono. Ka don ka khubor. Ka bayat khulupa. Ya ka jing penyopat. Ya ka jing syamsubha. Ka jong bulay. Ya ka nang ba Jerusalem. Ya ka re-Israel barakaway. Lada. Ki khon Israel kin ko ngo. Bat le ka man ka jong try. Sa puli. Sekharaya na nang bapra. Ka jing kular ban pentamay. Ya ka Jerusalem.
Kidan sibur ki basmu tenat hang ne. Lara ka jabru Israel kan ko ngo bak le kaman jo blai kan dan ka jing pen thamai. Haruban khot ika Jerusalem kum kanong ba jo ka jing shisha. Ba nanta wong khabinyo kum ni wong tra ki pa da khmi kan pen im. Yala ki priyon na rimingi. Bat na recepsi bat ngan walami ki bakin yo shong apreng Jerusalem. Bakelong pat ba jonga ngaro ngolong blai juki haga jing shisha bar ka hot. Kani kan jala rakin ko ngo bat le kaman utrai. Kum ni wong utrai. Tu kin long khlan ki kti jopi. Thi ki ba yo snow. Hagani ki sngi ki kti na ka shintur ki ni tulupa. Ki blaran na ki sngi bla seng ya nong rem jo ka yeng utrai ki pa ya ka temple khanang bante ya ka. Kani ka hadian bagi kun sikila sang bante pat ya ka temple. Bat kini ki prophet kini bat I'm same. Wong tu kilong khlan pi yo snow ka tien jo blai. Ka ba snap bat shashkor ka tien jo trai. Ka pen khlan ka ai bor ka I'm same ka perla ingi bangin ya shapran. Kadang kami ingin sengap ege ibu trado ban krening ini segi bakhado la ka ding yang ar ingin yo bor nginang long khlan haga bor ga jing khlan jo trai. Wong namar min shwa ga dige singi mshimdan bainong yo briyol me ga jimpalai mara mdan kam dan jam. Namar balai. Mdan jing shga mdan jing sok namar bakim shim ko ngo utrai namar kim shim latte ya ka temple ga jo utrai ban me te ga sedang bante ga ga jingkular ya ga jing sham subha jo blai ya ga jing penyo pat ke bla do no ha ga jabru Israel ka akan nong ba Jerusalem on restore pat hallelujah bat kan long bakum ba pila julong ga jing tim preng ga jaben reo kopi ga juda bat ke Israel kum tangan pen imifi bat pinyo along ga jingar ku wat shepti yang rei tu ke nong khlan ki kti ga jongpi hallelujah kelong khlan ki kti ga jongpi kibi yo snow ka kti no blai o blai ko ban pen khlan nga ba fi la ringin ko ngo la ringin ne e kaman ga jong blai karang ga jingkular ban pen yo apart ke bangila do no karang ga jingkular ya ga jing pen thamai karang ga jingkular ki ke ba phla ke ba thamai la ringin ko ngo yo try o blai khot ingi ka jabri jingi ya ka balang ga ri jela ringin ko ngo yo try karang ga jingkular ga jing pen thamai ga jingkular ban pen yo apart ke bangila do no ha ga jing em ga jonga bat ke jongpi hallelujah balarangin ko ngo bat le ka manu try hallelujah ki ba thumai ga ba khraw ken ja ker khot ba khan re ki ki ba phinle ki long ki ne krening ba shisha way yelo pramarjan to bishar ga bishar joga di shisha ba ga jing sok hal ki kharda ha ki jaga trekam le ga di shisha bat manu manoru na pi wat I won't try sni hola ga don wat yelo pramarjan but what eat ga ba samai lam le na ba kini baro ki long ki ba ga isi on try ha ga ki sni ga ba khando larangin ko ngo bat le kaman job lai larangin boat ikan ki kendon ngin ko ngo idika jing tha utra ngin krening bashisha ngin bishar ga di bishar bashisha haka jaga treka me ki office treka ngin pen pa ngin le ga di shisha haki khodap treka haki office treka ki khodap ki ki official place ki jaga treka ki jaga office na ki ponda bishar ga di bishar jaga di shisha ga di so haki khodap ki office bat mano na pi wat khalai snio yala parah ga no I wat I ik basmai lam ler na bakini ki bro nga isi wong utrai la da pin le la ngin le ikini kum ka balang kum ki brio jo bale kum ka jebreo kinong shishang ga nong ba ka kasi jandia ga jeng kanon ga jingal khu kanon ga jing penthmai kanon ga jing kamen ga jingman ba kanon ga jing da ringkat ga jo bale bala ngin le ikini ong ka bible kan ja ba ga ga sngi ba shi phongot ki brio ni ki we ki jebreo kini wan ban wa yo try ya ga jing snai ga jo try kin bat na karamiang jong ka Jacob jong to balong jiu ndai na maburi jiu hari kin yo evil blade udan ringkat kini ka presence ka jong blade kini ka jinda ka jong try kin wan ban bat na karamiang Jacob jong to jiu uba ya baru blade uba ka jinda ka jong try ka dan baru kilong ngine ringkat bat fin mang yo ba try udan ringkat bat fi ngidon kam ye ka presence ka jong blade ka jinda ringkat jong try ke kini ka sngi ka ba khado pidan kam ngidon kam ye ka jinda ka jong try hari ka sngi ka ba khado khanang ba ka parthai ka badat ka jiklomar ka jikhiwen kan yo ki jabri kan yo ya ka jinda ringkat jong try bat ki briu ka jong blade kiba le kaman jo try kiba kongo yo try kiba yane ka jalam jo mersime khoi kan ka presence ka jingdan kabla pen pau no jo try hagari ka sngi kiba khado
Syaitan kisi bakado unang pen ibor. Henry blay ko aban pen pa. Yaga bor baga buram baga jingdar kat jungu. Baki bri ga jungu hallelujah. Uga aban pen pa. Yaga bor baga jingdar kat jutrai. Lembat ngarpi. Haga ju syakri. Haga jatlanti. Haki kam ga jam ga presen ga jungu blay biki jatben rio. Nakaleng ga jaga kinong. Ngin lej ban wat iga jisnei jo try ngin lej aga jaga juga jinwai ngin lej aga yeng juga jinwai ngin lej aga jaga bagi brio ke lom lang ban shakri try hanika jaga juga jumani mangi iga jinda ga jo try kirwan bat na karamiang ga janko janki tegi brio jat baru try ke shakri blai ke baga jinda ga jo try ka don kinong ngile ringkat bat fi ni don kam ni ga jinda ga jo try hanika sngi ke bak hado ni dan kami ka jindar ka job ka jindon ka penpa ka jindon ka pala ka jo try ka jindon ringkat ka jin pen slay ka jo man sema kho job lay ringkat bul o juga buram ka jindum triu ka nang tap ik jabre juga porthai Henry ka buram jo try ka ni ha ki bri ka kongo ka shapting ka ya ha ka jalam jo man sema kho ha ka ski ka khado hallelujah Hallelujah. Ka jindar ka jo try. Ha ka sige ba khado. Hallelujah. Try nga aingo ime. Nama ka jindar ka me, nama ka jin persle me. Naimar ka bor me. Naimar ka jin pen pao ka jo man sibako. Kedan ka jin tray ka ba plama sibako. Ke ka ka jaga pidan. Ka ka jin persle ka ding ka jo man sibako. Ka ri Bible ka ba khra. Ha ka ka jaga ka yeng jongpi. Ha ka shnong ba pidan. Ha ka balang ba pidan. Ha ka yeng joga jin doi. Ha ka jaga yalap jobi. Kedan ka presence ka jonglay. Priang ka jin persle ka bor ka jo man sibako. Hallelujah. Hallelujah. Ka jindon ka penpa ka jo try. Ka simpen kya ka pang ba shidam. Ka jin polite people asha khumra. Na kerkhu yu pi ka jindon ka jo try. Ha ka yiga sem ka jati jongpi. Hallelujah. Try nga aingo ka jindon ka ba pala ka chame. Ka jin tap jong ka jin don juman sima khoi. Nga bless nga kerkhu yu palang chame ki bri chame. Ka nong ba shong preng ka jap ri jongi. Ka jap ri ka jala me khani ka barang kerstan bara. Ka jap ben ri ka nong ba ka jala ken yu e ka jindon ka jo try. Ken mare sha ka jaga ki bri ki shakriya me. Ki la ka gospel ka ngin late ring ka ba bi. Namani e bo try dar ka ba bi. Ken bat na karimian Jacob jagi ki brio. Ki ba ya bo try. Ki ba ka jindon ka jo try ka dan bat ki hallelujah. Hallelujah. Abalai jangi aingo raga jaba slet me kada ka bor ki kamba janga kerkhu yo pailang ki brio jaba ka kaleng ki jaga haka karte ka ba ten bor ka ba im ka jo try Jesus Christ to ka jindan ka jo try ka jindan ka bala pen pau ka jo blai ka dan ringkat ba pi ringkat ka jing try ma siba ko ringkat ba ka jing pen pau ma siba ko hani ka sngi ka ba khado nam ka buram jo blai ka Jesus Christ nga kerkhu pi baro amen amen ka jingdar ka jo try ka dan barfi da ka jaga ka jing pen sle ka jing pen pau ka jing ai ma siba ko ha ka yeng jo pi ha ka yeng jo ka jing dwai ha ka yeng ka bangia mani nge shakri try ba pia mani ya shakri try ha ka jaga pia la ka gospel ngayo I ka jingdar ka jo try hallelujah ka kanhon jiki angel ka ba shakri kan roding saudong sopor hallelujah ati atma persya bi kinomla ka bor suba khre ka bor jingdom baro kan yatin kho ba ka bor ga jong blai baru men sima kho jong blai ke jin ai ka jbat pa hallelujah ka dingri bible ka me ka kolang ka pur ka rem hallelujah hallelujah bat ki bri ba ya baru try ba snow to ka jirgam ya ka jirgat jong blai usnem arjar phulai ka ni ka jingdar ka jong blai ringkat ba fi ki ba ya ka jilam mer sima kho worship ting ka iban jaw sem arjar phulai hari ka presence ka jong blai kan pi kiba le kaman jo try kiba kongo kiba pendem haga ju sharai ka jo man seba kho jong blai long bala karkhu ya ka karteng ka jo try ka karteng ka halor ki karteng bara ka jinai e ka jo try ga jing per sle ga jo man seba kho ki ka kra ga tumai kin ja ga jim jong fi nga yu I ga jir ga jo blai hallelujah worship team hallelujah worship team long climb pi ga snap ka ktin jo blai long slur pi bara ki ba snap ba sha score ni ka ktin jo blai hani ga sngi hallelujah hallelujah utrau khon if ban le ka man jo blai hallelujah I no ka ga jing shakri jing per niam rukam ka bam dan ga jing kala ka ba mot ka ba shisha ka ba khlmi na ga jing ka ba bet ka jing ka ba khod khmat jong blai ki khun sre ke jing sha jing et baro new posem ki sep la na e namar balai ki shi pandep ki niam rukam ki chu le smo si da ka do da ka jing le brio kam dan ka jing kala ba mot kam dan ka jing pen bet ya la ga jong ga jing u prophet nang tholo pa se khariau sneng pen bet ki u pen I ga au jo ga jolom ra ka ga jing bam ko ngo jo ki ka kham dei ba kin ko ngo bangin ko ngo ka ktien jong blai ban ga ba pandep ki niam guru kam kham ba ga jing ko ngo ban ga ga jing kanya ki lang samo ka jing shakri niam rukam ra kam dan ga jing ko ngo u try sep le na e ke ki baro yang in kala ga bamot yang in ko ngo yang in le kaman jo try hallelujah yang in sha ga jalam jo man seba kho yang in bod ga jalam jo man seba kho hallelujah bret no ga jing thok ga jing skor ga jing lam
me ya ga jing shisha wa trai snio yang ini trainam yang ini syakri otrai umur sema ko dun te yar bok ga jing blai haga download binang eat shit hem blow man sema otrai priang ga jing train sema ko nga hallelujah peri bible ga jing train sema ko ki kamba ki dakla ga jing otrai oh hallelujah nga kerku pi bara upai lang jo trai pilang ga bela kerku jo trai na ga brom jo blai amen.